Kajing tap kerteng na kebentak election sekian dorbar tawan kejela kerana nyak ceprang hak distrik Ribhoi. Hak bah hak lai terik rempang arhajar arkulai lasaki pad kajing wan tap kerteng daki kertong keseng NPP. Nak distrik Ribhoi kibla pendap kajing tap kerteng bacem semai ru akmat ki returning officer ke bakmi ya ki santeli ki constituency. Kisan ngut ki kertong ke NPP kibla pendap kajing tap kerteng ikentup ubak sostenis sotun umane aireng na kejirang constituency ubak Jason Saukume Maulong na Sning, ubak Daman Bat Bahala Maria na Roy, ubak Syampang Lengdo na Mauhati, Badikong Magdalene Saukume Maulong, ibadai ke MDC na Sning, ibla tap kerteng mana aireng pat na kanong po constituency. Habagran bat kinong tok kubor, kini ki kertong ki balaled ban tap kerteng. Kilapan pau lagi nong rem bagi mi aireng hak ni ki election sekian dor bertawan mentang ke senam nak mensiam ke baskem ban ai ke jing syakri ke berjanai nak bentang ki patba bat ban kentiu ialah ki constituency lari ki ok het biang ya ke jing job akan ki election. Kilapan pau ru badai keseng NPP ke belatrai borba hak ni san senam ki belalet no kum kaseng ke bayalam ke sorkar jela hak belasaki ya shibun ke jing kelah hak yang ki kampen roy ke jing kentiu ki nong rep ki samla bat ki bagi bentang. Syuk-syuk kilapan pau bakum ki kertong jong keseng ke baklan. Buat kemudian sisai ketong mencakri upat bak lembak ki kampen roy. Kilai wer ki pat bak nong syong-syong jong ini ki santeli ki constituency. Bagian mi syakmat manah jing kersan. Ban penjob dan buram ki kertong ke NPP. Kenang bakum kinong mi kemat. Kinang lak menteri na kebentak ke constituency. Bat ki pat bak hi baro. Hai. Kini kisan senem. Kalau ke ke baklah ke ba ngaso ban penpau ki jing songo yu play terangana sashi sen pat. Ba ke konsensi ke jungi hakipor ki ba mensua hakaba ngi ba ke jing sadien ki babun ba syua bang chimti ku mu emily bat menta hakani ka term ke bangapat ku munong mikmat bat bangan let syua bangan let election ilayo sibun ba ki kampen roy nakaliang ka sorkar ke belam khmat da National People's Party hakba ki babun ba ki projects dangi pai usurok ubab baro kitip usurok na umrit ban poi seduk sya lingba ban poi sini sya nongpo kaban kut hati ha umdu bat kumju ha kebedei bat ki week surok lingba ke kendai mer ban poi sya pingker a ini ki lenti ki ba hakmatam bat ki intermediate lane ka ba na mairang ka bakut sya yomoro kini ki surok ki ba tangkam tam na kamta ki ba jong ke jirang konsensi te kalong ke ba ngahaban pau ki jing songo ke sorkar ba kini ki lat jirap ki development ki ba khmatam ki ba ki angnut ngilala ban penurlong kemudian hakini ki senam ki belayat upat ba hula syania hanga arjar khatpra ilaya persam menteri khambahan namta kan ka konsensi taka dong kathan hi ilayo khamban pe khambria namar kumbanga hakti por bangayat haki khatmreu ki khatnyo shaman thabur ki khatpra ngai ba konsensi ka long kumno bat babina sakhi kala khamper bat la don kata ka jingkala haki binta ki ba pher tengai iba haka jingtre jonga hakini ki senam ki belayat ngatrei umde tang ba jason ga perthai bro kowai ne khamtam ki MLA jonga ni ka jilang yo menteri kumatang lai senam aslam kinti tengah try baru khat ni dan ingat akram covid tengah kan ni ka live slam ngatrai lai persang mele khamtam ki kita linti ki singkin ki surak ki ba de ki pau snam mo ba ki ba ki lang not te ka lai lang kan ni ka sarkar wai lam khmat dak NPP ni sala ben pedulong ki kita ki kam development ki ba fair bar nganget ru ba kata ka jing tre jonga kini live slam kam kut tang hakini mentang kenti bang ayat showroom seneng ayat kisnong akendu ki rong ba ki ba fair kinang don kata ka jing syania nemar ngila pemi da kakam ka kren khamjang ngajuang kata koi ka sien jam ka jonga ya ka bangayo pat ban wan mi khmat na po nong po constituency kadi ka jing angnut hadien bangayo i chikat dei ya ka jing ya lenti pat ngayo bandrung hamala kisnong hamala kidong nyu i shisai kata ka jing randin ka jing sadin bat kumta nglashim ya ka sien jam ban mi syakmat ban mat ka jing ban ya ru ya kata ka lenti ya ka bakinong syong bro shikata kilayan bat ngadon shisha kata ka jing scam
kabakraw kani ka kenti ka bementa habang ayo I shisha ba kiriu rang ba nadu kilong kemi kilong kpa kikun samla kidon ka jingshania ka bas kem kam tam habang imi khmat na kani ka party ya ka bangi baro ngitip ka di ka national party mo apo kani ka party le singi don kita kikun hun nong yalam kiriu rang ba nadu kiriu perkhat nadu I mahe lapang ibaran ka benta ka bakraw ya ka bahadu kini kisingi iju prat lenti iju yalam but iju ai buit ai bor ram tajong gi tingi don ru hangne ka ju kapor ka jing kershan ka barat ba na yeng na sem na do email na do ipa na do kika ilok ba jesen rukum ipara but kinong kershan ki ba kham tam hadu ka klip mat ka bamenta ka jing ai men sim ka jongki hadu menta ka singi ru ka pelong yanga bangan long kata ka brio ka bayai ne ha ka nong rem ka brio ka baskem hadu ka bakut ju singi hai ka jing ang not junga ka long hi ban kan tiu ka ni ka dong ka thai ka ji amar hadin ba ka jala ko jingi kala dap san phau tuli kisnam hari ka ba isnai ka long ba ka ma hoti ka jingi ka dang dai ka ba sadien tam kat adu kini singi ngidang yo e kata kerteng mau hati ba sadien tam bat kham tam don ka tu kat ni ru ke bala I certificate ba ka mau hati constituency ka bedai ka ban nangkong ha ka jing sabi tengamla ban kubur ya kata tang ba hoi ka jing sadien ka don handa habang laya da syangkeleng sodong ka ni ka mau hati constituency ka jingi ni isyai ka tang jing sadien ha kiliang maro bat ka jing sim jongai ka ni senjam ban yele ka ni collection ka long hina banta ban ai ka jing sikri ka bahok ka jing sikri ba saurit bar ka jing sikri ka ba jensur men sim nak banta kipai ba nong senong jong ka mau hati constituency ka jingi bat nak banta kari ba ka jai ban riu hi bro ka wai